Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kawa jingking yong kadai gawai na kijaka kabapau bha bat kabala khring wat ya gibriu na bar jalaru kani kadai ha kasnong kerdem khla kabajangai tangkumbal laipho kilometer AA na sorba Shillong labon snem menta kiken hon shi bahayeng ne shi paralok na keleng ka sorbat kumju na nong gendong ki jusmat ban penlong ki jingya bam khana ki jinglek men le sngu bha kut snem hagani kajaka bayar bapengat bat kaba itanat namar badon gani kawa batut ka basngur nrei ka basngusi kalong bagi paj ba ki bawan shani kim don shu ka akor bat ka jingkit khle ban lek ho yaka ka jingmlin ban pan paj ya ki bilor khamtam hapo jong kawa ka jingbret pathar ya ki songbam lani ki wei ki bamla ban umno kumto kala su thiet ha ki brio ki ba barabor ki kam ba ki long ki badon akor bat ki ba lek ho kadai gani ka bala penlong ya ki riu rang ba jong ki ar eleka kata ka eleka light kro bat ka eleka light lengkot ban perkhat bat wat ya ki lat ki lenti kumno ban penwandur biang ya kani kawa kumba ka julong ha ki phaus nem baladep kumta ha ka sautarik urumphang arajar arpho rengkat bat ki rang ba na ka snong kerdem khla uba paila star khar kongor sardar ka eleka light kro uba alansan shabong sardar ka eleka lai lengkot kumjo uba igen star korkalang unong tremon ngubha naga benta ka imlang ka salang kila penlong ka jingjurip yakani kawa bat ka Batesi TV kala yolat ban sakhi lang yakani Kembalong rais kata, te mai la kalingka bor senong mal bor ilaka, te leyo ihi ba katika nek cingwan buan hakinong wan bam khana sang sobha isane, te matahan nek sengi kalong kabangi don lang kemne kemung yo is pelany lak jong khmat kaba la cabo syah du ta taba kadih nek siling jong kana la kro kaba hab nek senong kedam khla hakalek jonglong kemne matahan nek sengi asngo ba mai la ilaka ba la nek senong kedam khla ngin hab ya khot lang ya kita luam kemut lagi keleng ke bor senong kan mau kemung ini plan pat ya kom kawanti ko bae nang ba ka yi ka senong ba keling simet in sim pat de ba kan pos syukum kan ya kecing sulemon laki bawan bam subha ne in simnot dak takalenti ke ba hak kom ba kinawan sangka chane kemut kelong dak burom dak lenti ka bakin ko ngo ya kini ki trasimet angkat lagi ka ling coka senong keling coka ilaka kita ke mangi bu ahmad kema cingtip anga sini tan kini caka kila buan hi kalang sodong hi kaba yawan la sini tan prasinong ketika de kidon kambuan la sor li kiwan kalang sodong hane i do cingtip ru buan kidon kim ketika ne ru ki kum usar kiwan hi sene kiwan bam sobha chane wanyalam sobha kam ti ka kum kayeng kasam chun kiti asoba kane kane keskur kom sace hane tenggal long yelong hi marsiling ne ka mi ka la kro berka la lengkot saya syong lang hi beges akalin ka la kot bagi la kro kom ngin ya sim kecing teralang akan kom ya perkhat ko kham ha kom no ke kinong sajian ya kan ya ko caka bakin sim da kata lenti ke ba kinom long long syu kom hakim gini ki sngi ke bakin le pathar kan kom malong mensha kan ka wa ka ba la kaling ka umban ka di hak jongka la lengkot te menta kom ba hakane ka wa antrai ka ba insa batai syai ha le soda lengkot ke e kecing long da kan skim
แต่กันก็ว่าก็บ่มายีhi kum kan ka than lai ko ta ko mot ni don kam ha hi kum ka sa chian sa nap kum ba ki than ka dam khla ni ki than mar chan mo churong ta ko mot kan ka wa hi ko ba ni lang ma siling we ka lai ko ding don kam hilang ha ka sa chian sa nap yu si sha ba gi jing long pathar ju gi briu gi jungi gi ba wan jing ka chaga gi bala khlam khen snap shu wa dia ka jing ko ju jing suba ju mariang wan ba ta jing jing biang ji kwe pan yu sha ba ka ne ka dige chaga ka ba la dangi simki ban penne pan sa kan de ka we gi chaga ka ba la ban nong ban wara shu shibon gi jing kala ki ban ta gi ban sawan ting ngeit ba na ka ling gi junga ke ilaka gi jungi bro we nyin sanang ban perkhan is nang lak ban perkhan kum no ban penwandur susu ikini gige da ka bangin te la kamru wa di kibriu ki bawan nabar le seban bu ru di kinca inspection ki ba kindin kenang ba yin la ban le ka ban kam na de kan turu le semo e kibriu ki bawan jikini ka thang gi jungi ba kin long ki ba husiar wa ki ben long ru ki briu ki ba te briu tible kum ba yin yo ya ka ba bahatam nak bentak imlang kesalah ngejungi kena kawa sisha ka por menswa ka dong ji pher malu mala ki por menswa ki dang hamiren ni jiwan jikini ki wa man ya jai yu i ba sisha ki dong ki jingi tanan ka ba ni la ban yu i ki ti ki mau de jing sngur bo ki jingi tanan jo ka wa ki bo ki do do wa ki dang yo ban rekai lai luin la ban dong da ka daw ka long ba ka wa ka dang khoi dang suma tengah kami lenti ru ba kene ka jinglong kan ye biteng kamne ringin salah ban te lakam da chi su chumur lang ka boro arlen kiri na ka macam cui kumbolong hadu gini isni nadu la pan trekam ya ka watengai water supply scheme tingi la pan sange no iki na kaling ka tanat PHI kalam pan trekam chu na ka wa ban hadu menta kala ngila sedang ban yo beteng ye ki yo ko thamai na ketika dam ko thamai menta ni ka wa ka makalong te ka nangene nang bangidon menta na ka wa chiking yong ni ka tu ter pois ki ti banta chu ka wa mtanga chi ngelayo ya ka komplain ngelayo ya ka jingut chungki riu ej mariang ki ba sumar ya ka mariang bat ki ba kwa man sumar ya ka chi tanat chungki cheka pekai ki cheka lek bam khana kum ka balong ni ka jaka ti shibon ki ai ki ba lapen long no ka ching sngudur ya ka ni ka jaka khamtam kum ma yi manta lak chungki khmat abang iwan naru ki bitor ki bilor biar hadu ki plastik kini ki disposable glass kini ki disposable plate barok ki ngisiam hangne te kini hingi i ba kajingwan kadai leng ba kajingwan chingni ki turis lendi ki nwan kai bam khana lendi ki wan picnic ane ka jaga te kani hi kadai ka ba nakalang jongi kum ki brigo pe ya ka imlang salang bat khamtam kum kini ki nong sanchar sinong ki don ke chisu khiak ba khrau hadu kata te na ta daw ya kum kani ka jaga ngide man sumar ha ka chi sha ti henry ka basung si pat kolong ba om tang ha ka ni ka chaka ha ni ka dem khla ka bang yong bat ka chinging yong om dei tang ne ba kolong kum ne la dangin pej sekiwe ru de ki tourist spot leni ki chaka lit kai kum ka jakrem kum ka thain sora bat kiwe de ki jaka kum ka nong khnum kum ka thain suntung bat kiwe de ngisiam ba ha ki chaka hi bai bam khana lada omdan hi tunong up ubatikana kibriu chungi kidang lemon hado kata keba ngi iba kimdan kata ka civic sense kumno ban sumar habakiwan man bam khana hot ka shnong ka plai lai lut ka ai lai lut ba pinile kam ba pinile bam ya bam skobaha sieng leni si parlok leni kado ka kanhon ka bapiwan tenai ka basung sipat kolong ba kim pikir pat de ya ka plastik lene kiwe pade ki sundrum lene ki jaklia ke baki dei banbu ha ka caka badai banbu henry kile pemanda kane karukom te kane hi ka pensngudur om tang ya ka snong om tang ya ka caka hare ka pen iru sabar ya ka akor ke ba kum ka chat benriu ngim dei kita ki ba husyar ke bangi perkhat lem ye kiwe pat te khamtam da ka jingwan chung ki turis ke banabar lare ne kiwe lare dei ki paranong India lene ki bawan narip hareng lene kiwe pet kiri ka reflect no pade ya ka attitude lene kata ka etiquette ka bangi ong hakten pareng kata ka buram ka chungki trai muluk ki jungi ka ba ngimdai ki ba husyar ngimdai ki ba perkhat ya ka maryang bat ngimdai ki ba perkhat lem pade ya kiwe te kane hi kalawara kata ka cisnudur yanaru ya ka cakap kai bat yadu ya ka imlang salang ki jungi kum ka cai mreu te na tadau na kalyang hi ka jonga
kum ubriu uba cutrai hi nam ta ke imlang salang ngaso ban ong ba kala dei kapor yangi kum ki produk palsnam khamtam kini ki trai muluk bengin perkhat arsen lenem ki perkhat bun sen banwat habang nilai chakan no jaka baka cingkot cingkhia bat ka cingkho chung subahi kadai ke bakong santam haduk kata-kata lada khlam ke cingkho ke cing suba ka cingkot cingkhia ru nginumyo bat ka cing itnat ru nginumyo ti natadau ngasngo ban ong ban karpa di kini ki artli ki ilaka choki ilaka lai lengkot bat ke ilaka lai kro ba habrei ba kani ka jaka bakin snano de ki kendon lener kinu ki kenhon ki ban pet ngor kani ka jaka ba kinu ki briu ki bawan le kham agor kum ne ba bread pathari ke sindrom mi ke plastik bat ki di ki chkhlia bakin sim da ka an ka bating ban pensitom yeki bat lene ban sim da kanu kalenti kaba makiru kin sang sutho de ya ka ke cingkodor jong jetanat bat ya ka cingkodor pada ban sumar ya ka bha kamiat jong ka sinong ka thau pat jong imlang salang de nga ka paru de ya kiwi de ki cakai kinok penyat ya ki tourist spot de ni ki cakapet kai hakaleng sodong jong ka jalam khali ya ke jongi ba kinsim da ka kata ka kom penyat ka ba perkheng ba lara kinu ki briu ke bawan banek klamakor ba kim nyukor ya ka caka kim nyukor ki imlang salang kin ai bet da ka cing pensitom leri kin ai bet da ka rak an ka bateng khanang ba maki rukin sutho ba hado kanu ka cingkodor jong kamariang bat bakin fikir de nam da ka cing bha jong ki pat de dang ini kisnem ki baladap ngilai ba nakaleng jong ki entity ha podel hi kala penjari ba unu ubriu uba bread pathar ye ki syndrome leni ki chaklia lada dei hanala lada dei surok lada dei hagidu de bata ka entity kan pensitom dakaba pengat hakakuna kaba sipau hajar tingka yakum kita ki briu dengan soma kum kini ki kendon dan kam bante lakam dakaba ka borsnong hi ningkong kandai bensim ya initiative rengkat bade bat ki trai jaga rengkat bade bat kiwei bade ki kenhun ki be ya kamariang ba kanang ban tengkai ya ka cing itnat jong kamariang nam ta cing mentoi bat nam ta cing bahi jong ki imlang salang bat joka state hiru borok kawai